sasisian pat hakan ga step ka bamenta onra ga jing ai U Blei na ga bada jong pi iwei baro lengba jong ga ni ka por ka bamenta haka kyrteng ga bathiang tam ga jong utra jong U Jisu Khrist ubalong unong penemu jongi mara ga juga poru ngawan ra ka jing ai U Blei na ga bada jong pi na ga Good News TV ka ba pi yo ya kawan pet lengba jong ni ka tayo hi baro si tayo ya ka jingpuson na ka Ktien ga jong Blei te kumta sasisian pat ha ka step ka Ktien ga jong Blei ka bingin yo ban puson ka long na ka jingruai Salm ka ba chispa sa punyo ka dikot ka ba ar bat ka balai ki kentien ki ba ong kumni utrai utei ya ka Jerusalem ulum lang yaki balatat jong ki Israel. Usna yaki balapat do nuot. Bat uspan yaki jingmong jong ki. Kata kadai ka kentien ka banginyo ban puson hakin ka step ka bamenta. Ka jingruai Salm ka bajis pa sa punyo ka dikot ka balar bat ka balai. Kapang ka bangakwa banbu hakin ka step ka long. Nongshna bat Nongsopspain. Nongshna bat Nongsopspain ya ka jingim ka jongi. Ka jingpuson hagin ka step lingba jong ka pang ka bangalayo banwan ra apring jong pi. Ka Ktien ka jong Blei kaya thu ingi siya pang baka jingruai jong wei ni kisiem. Usiem David urwai siya pang kajing siya ring marao ki kun Israel hak kinong Babylon bat kumjuru kajing siya pensa keman jong ki kun ki jong U Blei hak itu kapor bat om tang kata kajing siya pensa pret no jong ki kun Israel hak ki babun ki jaka namar kajing palat ka jong ki tiga Ktien kaya thu yengi kinong thok kia thu yengi ba la ong ba la mar ka jing palat jong ki na mar ka jing ringkang jong ki kun Israel la syapan sa kama hadu prapau tam kiri haka perthei ya ki kun ki jong Blei ka jat benri Israel ki parlok ki jonga ka kubor ka bangakwa banwan ra apring jong pi lani ka jingpuson ka bangakwa banwan ra apring jong pi hakani ka step ka bamenta tongin puson tongin perkat syapang gani ka Ktien ka jong Blei ka ba unong ruai samwong ba uta Nongshna bat Nongsopspain ya ka jingmong jong ka jingim ya ka jingmong jong ka jingim. Ladingin pet na ka Ktien ka jong Blei Isaya kalinong ka ba sapulay ka dekat ka ba sipaw ka ba katar kaya thu yengi ka baong ba U Blei hadin ba ki briw ki jong u ki la pash U Blei ula Sopspain no yaki bat aba ula Sopspain yaki ula ong yaki ngala jet yapi bat pi pinlong ki jonga ngala jet yapi ba pi pinlong ki jonga ki parlop ki jonga haga diga step ka bamentaru ngiyo ya ka dur jong ka jingyat lenti jong ki kun Israel hapadeng ka jing yat sakama ka jong ki hapadeng ka jing baklalat no ka jong ki haga jiyadei bat U Blei ulas ngosi bat haba ulas ngosi ulai ka jing tenju bat ulas sya'ru bakari Babylon kan ring brown no yaki kun ke jong u bat haga bekum ka taga por ki pai shu utrai bat apa ki pai shu utrai Nongsopspain bat kumjuru naga bentaga jingmong jong ki kun Israel ngan wanra hapding jong pi syapang kata ka benta ka bangin kamshai syapang kata ka jing Sopspain ya ka jingmong lani ka jing shna ya ka jing orpat lani ya ka jing shna ya kata ka baladu no
Kawai neki nuksa ngan warna apring jong pi ha kani ka step kalong. Siapang kawai neki Kynthei kata kadai ka root. Kawai neki Kynthei ha Ka Ktien ka jong U Blei. Ka balong kata ka bala syak sok span. Bat ha ka juru ka por kalong. Ka Nongsopspain. Naga benta ka kiau kurim ka jong ka. Hapadeng ka jingya lenti jong ka. Ladang ipet na Ka Ktien ka jong Blei. Mynsiem hi na ka rut ka lenong ka baar ka dukot ka bakat lai ka yatu yengi. Bahaba kata ka kiau ka jong ka ka Naomi kala ong ya ka tu khilet no la ka jong ka lenti. Namar ba ukhon jong ka. Ubasong ha ka rut ula khlat no. Hendai ka rut ha ba ka pet ya ka kiau kurim ka jong ka. Kala isen ay. Ka sngosen ay. Bat kala bot ya ka. Bat ka ay ka bangingin siyam hang ni kalong. Namar bakata ka kiau kurim jong ka. Kam kwa bakan syong marway ya ka jim jong ka. Kayo ya ka jingba jong usiem. Uba kyrteng ubos. Bat laong ba kalaong ya ka rut jok hilet bantam keu. Na kata ka pentai ka jong u. Bada haba kala let tam keu. Laong ba uta usiem. Ula kali ka ay katay na kinong tre jong u. Bada haba kila yatu ya ka jingya lenti ka jong ka. Baru usiem ulas ngau tenat ya ka di ka jinglong ka jingim ka jong ka. Bat ka ay ka baka ni ka rut haba uta usiem ulas ngau tenat ya ka jingya lenti ya ka jim jong ka ya ka jingle ka jong ka. Ka rut kala pa si U Blei kalaong. To ai ngan syam ka bas ngewbha hame ba mela pentingan ya nga. To ai ngan syam ka bas ngewbha hame ba mela pentingan ya nga. Kata kadi Ka Ktien ka ba mi na ka rut hadien bakalayo mat ya ka jing Nongsopspain ya ka jim jong ka. Hadien kalayo mat ya ka jing shna ka jong U Blei ya ka donut ka bala pat ka jong ka. Kay ka bangin puson ha kini ka step kalong. Ki parlok ki jong ha. Bat ya pilang baro ki bapet ya kani ka Good News TV. Nga kwa ban ong hapring jong pi. Lengba jong kani Ka Ktien ka jong Blei. Bun na ngi. Haka jim ka jongi. Ngi mat ya ka jing orpat. Haka donut ka jongi. Lakalong haka jingim shimet. Lakalong haka yeng ka sem. Lakalong haka imlang salang. Lakalong ya ki bahayeng ki bahasem ka jongi. Ngi mat ya ka jing orpat jong ka mynsiem. Ngi mat ya ka jing orpat jong ka donut ka jongi. Ngi mat ru ya ka ta ka jing ktang jong ka jingim ka jongi. Ka ba manla ka sngi. Henry nga kwa ban bu hapadeng jong pi ba pi pinyo mat ya ka jing tengan pinyo mat ya ka jing pentengan na U Blei kalong ba ulaong ngan long Nongsopspain ngan long uta Nongshna ya ka donut ka ba pat ka ba mong ka jong pi ki parok ka jong ha ka ni ka step ru nga kwa ban penting kinai pi ba Ka Ktien ka jong Blei unoroi sam ubarwai ya ka ni ka jing roi sam ong na baulong Nongsopspain na baulong Nongshna naga benta kita ki bamat ya ka jing pat bat ya ka jing sngosi ya ka jim jong ki da ka bau shna bat kumju da ka bau Nongsopspain ya ki bagi ni amat ya ka jing kerkhu ka jong U Blei ti kumju ru na ka beta jong pi to tip ba U Blei le se pi yo ban ya ya ka ni ka lenti ken mau ba U Blei ulong hasenda jong pi. Daga ba IT ha u daga ba pai shu ban sya yu ba Nongsopspain. Kumbaga rut ka sya yu U Blei ba Nongsopspain ba shna ya ka donut jong ka. Kum taru. Naga ba jong pi ba U Blei shna ba Nongsopspain ya ka donut ka ba pat ka ba mong ka jong pi. Te kum bang yo iru.
Kumau sopspan ya ki judge benriu Israel. Ngai un sopspan yangi ya kari ka beit ka jangi. Un sopspan ya ka perthei barkoi da kata ka jing sopspan ka begenja belai ka jangu. Hagani ka por ka ktien ka jong blei. Ka bangakwa ban ai. Naga benta jong pi ki parlok ki janga kalong. Ka bingla ban syam naga jing ruai sam ka ba ar kulai ka dekhot ka basau ka ba ong kumni. Uding du bat ushandu un pentengan ye me. Nong ruai sam ong. Bahaba U Blei ulong hasenda jongi. Haba U Blei ulong hasenda jong pi. Uding du bat ushandu jong U Blei. Un kershan ye pi. Un yalam ye pi. Un sopspan bat sngi ye pi. Ha karukam kabapinyok mat ya jinggerku. U Blei kerku. Naga benda kani ka step ka bamta. Ya kani ka Kantien pusan ka bangilyo sngo ha kani ka por. Naga benda ka buram ka jungu. Amen. Tungin pendam ho Blei ha ka jing duai. Ko Blei ko pa jongi ubah beneng. Saksi sien pat ha kani ka step ngi wan ban ai ngu ha kamat ka jome atrai. Namar ki kam ki ba kraw ki ba me melale ha ka jim ka jongi. Namar ki kam ki ba kraw ki ba me mela penpau ya ka jingim ka jongi au Blei. Hapdeng ka jingya lenti ka jongi. Ngimat ya ka jingpat. Ngimat ya ka jing ktang ka donut. Ngimat ya ka jing ha ka jingim. Ngimat kin go try. Ya ki ha ka jim ka jongi. Hari ka ktien ka jong me ka ba me mela ai hapdeng jongi ha ka ni step ko kan rat. Kanlong ka jingtengan ye ki babon ki mynsiem ki bakodor. Kanlong ka jingtengan na ka bata jongi ki basngap ye ka. Kanlong ka jingtengan ru na ka bata kita ki biyok mat ye ka. But U Blei. Kanlong ka jingker kuru na ka bata kitu ki bale ye ka man ka jong me. Tra Jisu bakodor. Mem yo Israel lani yo Jew lani yo gentle. Henry, mi ai kata ke jing sopspan ke jome. Ya baro ki benrio ha ka perthei. Ki ba ai ya kata ka man ha kamat ke jome. Try pediang ya ka jing duai. Pediang ya ka jing khot kerpa jongi ka ni ka por. Nabah ha ka kyrteng U Jisu Khrist u banana sret ni duai. Amen.